Kipai ba ka them ribhoi menta ka janmi kleis nok tilang ba ka seng samna marngar ban thang yum buti ngolem hala ka chingkla no jang ka samna walinda binong hakarukam ga ba isubasni hapo jang ka Modi University Girls Hostel Rajasthan kinongkan hakani ga jialang gilong ka president ka Nongpo Area Women's Association ka Commerciala Lamare uba Marcus Martin president ka Hinyotrap National Youth Front unon tho khubor Cornelius Lalu pakiwe kwipan kinongkan hakani ga jialang gi pinram jor yakri ka kapsniu ka baki nur ban shimsna ka GM jaka samla walinda binong hak aphnyotrek yeyong arja apply kinongkan glad dawaru daga sarkar meglia ban shimkhia halor kani ga jingjia makani ga wan rai ka jingshoks air ki samla puli ki branch bar jaka jila ban pentibet haki line ki ba pher khamdam ga jingsha thombor ba ka jingsha pet ben jaki samla puli ka than chate la mingi ka baju jam man ka por robani pendu ya ipa jong i ha ka bani lalik sayeng jong i ha ki hamarngar ha katuka lai putarik ya dengan bakla lalik bani pendu ipa jong i nila yo snow ya to kubor ka basmusi ka ba mai i la batai kumno ikun jong i laklat no kalong ke ka ba smusi bat ka ba pendiau ya kikimi kikpa kiba ladu no ya kane ka mensim ka ba koridor jong ikun ba i jong ki ha ka ba ikun jong i la lecha ti Rajasthan om ban lek kai ban lek sang so ba Henry ili wat jing start te Henry ka khubor ka basmusi tumba ipa jong i la batai la yathu ba ka jing khlat no jong i walinda binong kamdei ka ba kabadei kumba ni ong mo ba in khlat Henry nakaliang jong kayeng ki artien te nga hangne kum kawe na kilong kami ngi songkhya si sai kini ki jingjia ni i ba ki kun samla jongi ki balik pule la ni ki balik trei sha ki we ki state pa dang menta si sinem dunai la dang ambakla la don ru i we samla i balik trei se del hiru kaja ha kani krukom hi ki ha kani kapor namar hangni nga ingi don bun ki kun samla bat ki kimi ki kpa dengan kerpat ya bamangi kikimi kikpa bat ma pigi kun samlaru haba pilek ban pule la ni pilik trei sabar semua bah ban dalong pikir di ban long kibasian namar ba barabor hi kibriu sabar jong ka state jong i nga iba yang i kinot is ki kham anong kumno ki kham hingpo mo look down di ong dei te ba namar ba nilong simple pelan ti ngakarpat ikikimi kikpala dadon ki kun jompi ki kun samla khamtam ki kantei ki balik pule la ni ki bitrei sabar jong ka state te jongi di ban hikai ya ki di ban ong ya ki bakin di ban long ki basian namar ba kin don sibun ki basim kabu ya ka jinglong sida jong ki khut ki kiti ki jongi ni nom kwa suba kum kini ki jingja kinja biang ya ki wei pat kilong yeng bat nakaliang jongi kum kilong kami jong ka Nongpo Area Women Welfare Association ni smusi hadu kata-kata bat ismo diau ya kene kejingja hakiti kisngi marsnya tip nila penlong kejingalang ka ba katok ning mud naki dokot ki jongi rengkat bat ikong bla ibade i advisor jongi tingila smogei ban penrem lada dei sisa kumba batai ki bahayeng ba kejing plat jong i kamdei ka ba ilaklat ta kejing pang kejing sitom Henry kadon ke e salendek